Barok kitolong penmi kubor kin bot ye gini kendon ha kapor election ki kendon balai de ka press council of India ha ka lai putrik benai banyau arjar sipo badai ban bot ha kapor election ka baningkong kandai ka kamram jong kilat patai kubor bagian ai ye ki kubor ke berhenti sepang ka election bat ki kertong ki kubor kimdei bandon benta hagi election campaign kabakta ikiwe kajing penksan hagi kubor ya uno kertong neseng san perthe lane kano ngono kajing jia haga por election kumba juyo i arne layut kertong ki bekon ki kring bha yegi media haga por election habato kubor sepang ka campaign ka kubor kamdei banle klet ya kano ka benta ka bakongsan bakren degi kertong lane kajing kentha igi kertong bayale persya kabar kajing i yalap election haka nongrim jong kajing i perjat benriu kadai ka balakang hapo ki kendon ki bedei bat ki election kumta kilat patai kubor ki ban kiar ye ki kubor ki bawanra ye kajing yesun hapdeng ki jat benriu kiniam bat ki kentin penrai kabalai kilat patai kubor kidi ban kiar na gejing penmi igi kubor bakala ne gejing kentho ye gejing long ne rukom trei jong uno kertong lane ha ka bedei be gejing long kertong ne gejing weng no ye gejing long kertong kiba patha ye ga risol jong utau kertong ha ke election kilat patai kubor kinam penmi ye gejing kenno bom pat pensisha sepang uno kertong ne sengsan perthei kabasau kilat patai kubor kinom priang ye kano gajing ai banyada ye uno kertong ne san perthei kinom priang ye ka jakasa ne kano gajing ai baterwa yaki da u lane na uno kertong ne seng san perthei kabasan kilat patai kubor kinom yalap election na kabenta uno kertong ne seng san perthei ladak kile ye kane ki hap an priang ye ka jubab kabawan nakiwe yi kertong neseng san perthei kaban reu kilat patai kubor kinom pediang ne penmi ye kano gajing penmana kabas siu da kapisa padba giba penmana sepang gi jingjob jonggi seng san perthei ne sarkar kabadon hakabor banyau kilat patai kubor kin bud ya baro ki jingtha lani hukum joga election commission ki returning officer lani chief officer electoral ibami nakapor syakapor kabapra ikot kubor kin pen isai ka marketing initiative haka supplementary dan ki special edition kaban penyaper yakine naki kubor kibaman kapor kabakandai ikot kubor kimdei ban batai da kumwe ne batai bakla ye ke jingkren ba ai di ginong yalam ka jingkren ma penon kam hagi editorial kide ban pen i ye ke jing shisha sipang ka ei ka balaong lane ka balamut ban ong daki ka ba sipo ki kubor ke ba pen i ye ki kerteng jong ginong thebut kat kum gi jat ben riu bat kinong kersan jung kano ka seng san perthei kidei ki ban ken kum ki kubor bayo jing seo ka ba khatwe ki kubor kam san perthei ki ba mi ha kiwe ki kot kubor ki ba seriem ki pen i ba kine kidei ki kubor bayo jing seo ka ba khat ar teli ki kot kubor ki ba pen mi thik kumju ki kubor ha ka por election kam dei ke ba sujeran khat bat ka pa paushai yakine ki kubor la pen mi da ka jing thmu ka ba khat lai ka rukom pen mi ye ki kubor ki ba ai jing mentoy ye kano ka seng san perthei kadai ka jing pan ye ka vote na ka benta ka seng san perthei bat kadai ka dak jong ka kubor ban yo jing seo ka ba khat sau ka jing patai sipang ka jing job election jong uno kertong ubam pat file nomination kadai ka dak jong ka kubor bayo jing seo ka ba khat san ki kubor sipang jing alap election bet ki jing ong bakadon gajing songshit badon gi riu pokmat kandei kabala ban ong bakade ka kubor
kabayo jing siu kabakat riu habalum kubor election la ajing mut ye kikot kubor ban pentik kena ye jing renti haga jing penmi kubor interview jong gi kertong kabakat pra hagapor election katkum gi kendon balabu dak election Commission of India ikot kubor gila ban antat ye jing job jing gi kertong ne sengsan perthei haki kubor bat yakine onom ken kumgi kubor bayo jing siu lada la ban pensai bakane ka kam dei ka bawan na kiwe pat long bakat kendai ikot kubor kinam penmi ye kano ka survey kabla batai lupa ye ke jing job jung uno kertong ne sengsan perthei klem da pensia ya kane ka got klem da pensisia kabakat kendai ikot kubor kinam penmi ye kano ka survey kabla batai lupa ye ke jing job jung uno kertong ne sengsan perthei klem da pensisia shwa ya kata